boleh ni kita pukul Helen kalau nong kebalai ke dekat ke peningkong ada bakat we don kayom nak benca ki baro badon kapor na ke benca kino ki kam hakrum ke bening kapor ban kham bat kapor baniam kapor ban thong bat kapor ban rat ya kabalah thong kapor ban peniam bat kapor ban penkoj kapor ban penpra bat kapor ban tei kapor baniam bat kapor ban rekhi kapor ban sngosi bat kapor ban shan kapor ban pensapret ikimau bat kapor ban penlang ikimau kapor ban yapiam bat kapor ban kiar na kabaya piam kapor ban wan bat kapor ban ja kapor ban bukham bat kapor ban bretno kapor ban tar bat kapor ban su kapor ban sngapjar bat kapor ban kren kapor ban iet bat kapor ban isi kapor ban yelek thma bat kapor ban yesuk jika ka jing mentoi bau nong trei yo na ka jing trei jong u ngalai i ki kam ka bau blai la ai ha u khun ban riu ban trei ula pen itnat iki baro kat kum ka ayom jengki ula bu ru ek ya ka jing ya ka bom jukot ha ka jing mo jong u briu ajar ka tau briu la pan sempang ya ka ka bau blai ula le nadu basdang hadu bakun ka ketien jong utrai kasam masispa sahupusau ini ro utrai mo siang jonga ini ro utrai mo siang jonga ulong gajing e bisin ai jonga kakut jonga ulong kakut baskam jonga unong pen em jonga kasti jonga hawa nga pedri ini ro utrai mo siang jonga atrai ubriu long ei e bamen dak hen korea u kon ubriu bamaikan mau ya ubriu ubalong tangkum kajing persat mensiam uba kisngi jung kilong kum kaserngiu kabanja no ini ro utrai mo siang jonga kajing pulih gospel bakut kat kum ulukas kelenong kebakendai kedekut kat pra du baar kuar kalaja bakat bau jisu dang duai marwe kisenran giladon lembat u tula kali ki pai ba ki ong ngade u ai bat kila jubam don ki ba ong bamelong u Yohanes Baptis ki wei pat ki ong bamelong u Elijah saki wei pat ki ong bamelong wei na kinong itu lepa barem balami pat teu la ong haki ma phi pat phi ong ngalong u ai u Petrus la jubab melong u kres jong u blai teu jisu la bidon bakenom yatu briu bat ula ong u khon briu dei bansha shitom shibun bat unsha kentaj haki temen kisan bat kileng do rang ba bat ki start an bat unsha peniam bat hakasni walai in sepen mi pat ya u ki gospel jong utrai